Barok nangingi siya yok sengaw ya ke kentian chor bazar ka kentian ka ba ngitip ba kadai ka yo bat ka ne ka yo kadai ka we na ki yo ya di ya thiet ya ki tier ka ba ki bru ki sai to na ki we ki chaka sha ki we ki chaka bat ka ne ka yo ka don hapo Mumbai ha Grand Road bat ka ne ka yo ka pen kring kham tam ya ki nong lai nong wan ki ba wan chungo kai na keleng ka perthai hapo ka Mumbai ki bru ki basa ha ki ne ki chaka ki ong ru ba lada phija ya ka tier ka tar ka jong phi ha Mumbai phila biang ban yo ya ka na po ka chor bazar ka dai ka we na ki yo ki ba rim tam ha po Mumbai bat ka ne ka yo ki shai di ya ki scan han na du ki por jong ki doli kita ki de ki phareng bat ha ki por ki ba manta ki shai di ya tier scan han la ni kita ki tier ki ba ki to na ki we ki chaka bat manta ka ne ki yo ka dai ki yo ka we na ki yo ka ba he tam ha po Mumbai la ong shu ba hapo kani ka yo ngila ban yo sibon ki tier kum ki tier kali ki phones ki laptop ki jan bat ki tier ki ba pher bat haswa ban poi ha kani ka jaka la ne ka ta ka yo ngi dei ban yai teng ba kita ki jaklia la ne kita ki kendong kenchnat jong kani ka yo khnang ban la ban poi ha ka ta ka jaka ban yo ya kita ki tier ki bangi kwa ka jinge tho khana ka ba paunam phang kani ka yo chor bazar ka bangi tip kum ka yo to kasdang na ka Queen Victoria kasim ka ba wan ha Mumbai pat ka ba panhap ya ka tier jong ka Henry ladon kita ki bru ki bato ya ka ta ka tier jong ka violin Henry ka lapat ba ya ka ni ka tier jong ka kidon ki bru ki badi ya ka hapo ka ni ka chor bazar